Ko paralok, ha kane ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba 21, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Mass Bakhuid ryngkat bad baroh ki paralok kiba ïasnoh ryngkat bad ngi barabor, kiba kyrshan ïa ngi barabor. Da ka jingainguh ïa U Blei ryngkat bad ka Maria Bakhuid ha kane ka sngi ngi rung sha kane ka Mass Bakhuid. Bad mynta ngin sdang da kaba ngi rwai na ka nombar 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Te mane ba u long Blei. Haleluia. Rah sha U Trai la jingainguh. Haleluia. Rah ki Salm te ïakynduh. Haleluia. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, sa shisien U Jisu ha kane ka sngi u khot u wer ïa nga ïa phi ba ngin ïa puson biang shaphang ka jingim ba lawei jong ngi. Ha kine ki sngi U Jisu u pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, ko hynmen ko para, lada ma ngi ngi kwah ban ïoh ïa ka jingim bymjukut ha ka hima bneng ka jong u, kaba dei ka jaka shong tynrai jong ngi. Lada ngi kwah ban ïoh shisha ïa kata, ngi hap ban im bha hangne pyrthei. Ngi hap ban kamai bha ïa ka hok katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Kane keiñ kaba U Jisu u ong. Kata ka bainong kaba ngin sa ïoh ha jingim lawei, ka dei ka jingtrei shitom ka jong ngi, ka dei ka jingtrei hok jong ngi, ka dei ka jingim shisha bad shida jong ngi hangne ha pyrthei. Ka jingim kaba mynta ka sngi kaba kongsan tam. U Jisu u pynkynmaw ïa ngi ïa phi, ko hynmen ko para. Dei namar kane ka daw, mynta, hashwa ba ngin tyrwa ïa kane ka Mass Bakhuid, to ngin pynkhuid pynsuba ïa lade shuwa na bynta ki jingduna briew ki jong ngi, ki lait ki let, ki tam ki duna, ki pop ki sang kiba ngi la leh. Khnang ba naduh kane ka sngi ngin lah ban im ka jingim babha, ban ïaroh ban burom ïa U Trai Jisu Khrist, ba ma u un jied ïa ngi, un kdew ïa ngi ki lynti ban kiew sha ka hima ka jong u. Te kumta ngin phai sha u lyngba ka jingïapuson shaphang ïa la ka jong ka mynsiem. To ngin phai sha u da kaba ïa pan map. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ki jingleh klet. Da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Nga kyrpad, nga kyrpad ïa ka Maria Bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad un la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to Ha ka sngi ngi duwai kyrpang eh na ka bynta ka jingjahthait jong kine ki mynsiem: Jojo Nongbri, Habanjop Langkar Sati, Alansius Nongbri, Helena Nongbri, Paulus Nongbri, Joe George Nongbri, Michael Zion Nongbri, Kenshi Nongpot, Dialyn Lyngdoh Nongbri, nangta Ibashisha Nongbri bad Julius Nongbri. Ngi duwai na ka bynta ka mynsiem jong kine kiba la khlad noh, kiba ha ïing ha sem, ki kynmaw ïa ki. Ïoh lehse ki dang donkam ka jingduwai jong kiba ha ïing ha sem bad jong ngi iwei pa iwei. Ba U Blei Trai Kynrad un map ïa ki lait ki let, ki tam ki duna ki jong ki, ba un ïalam ïa ki sha ka hima ka jong u. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Bah Premus Jyrwa, mynta ka sngi la dap khyndai bnai ka jingkhlad jong i. Te kumta ngi duwai na ka bynta jong ka mynsiem jong i Premus Jyrwa, bad kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem ka jong i. Nangta ruh na ka bynta i Regina Jyrwa, ba dang shu dap ka jingkhlad jong i shi taïew. Aiti ïa kine ki mynsiem baroh khoit ha ki kti ba ïeit ba isynei jong U Jisu, ba U Jisu un ïalam ïa ki sha ka hima ka jong u. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Eugenius Sangriang bad Angelina, nangta na ka bynta, khamtam eh na ka bynta i Barinella bad i Wanri Kynti Marthong, ba ki don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ngi duwai na ka bynta jong ki ba U Blei un ai ki ka jingkoit ka jingkhiah, kumjuh ruh ïa ka ïing ka sem ka jong ki ba kin nang eh rngiew. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta Theodora L Nonglait, na ka bynta ka ïing ka sem jong i, ba ka jingim jong i ruh nang don ha ka jingsumar sukher jong U Blei Trai Kynrad. Ngi wanrah ruh ka jingthmu jong ngi iwei pa iwei ha khmat U Jisu, ba U Jisu un sngewsngap ïa ka duwai ka kyrpad ka jong ngi. Ko Kpa, ka pyrthei sawdong jong ngi ka kylla khlem sangeh. To ïarap ïa ngi ban wad barabor ïa kaei kaba neh junom. To pynïatylli ïa ngi ha kawei ka jingmut ha ka dohnud, khnang ba ngin dup lah ban ïoh ïa ka burom ba me la kular. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist, U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad ba synshar bad me lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus Apostol sha ki Korinth, lynnong banyngkong, dkhot 26 haduh 31. Mynta to kynmaw aïu phi la long ko para, mynba U Blei u la khot ïa phi. Hada pyrkhat ïa lade, ym da bun na phi kiba stad, kumba ñiew ki briew, ym da bun kiba heh kyrdan, da shisha ym da bun ki khraw jait. U Blei u la jied khnang ïa kita kiba ka pyrthei ka ñiew kiba tlot, khnang ban pynlehraiñ ïa kiba don bor. U la jied ïa kito kiba ka pyrthei ka ñiew poh bad ka ibeiñ bad kam kheiñ kor, khnang ban pynpulom ïa kito kiba sngew heh. Da kumne yn ym don briew uban kren heh ha khmat U Blei. Dei U Blei uba la ai jingim ïa phi ha U Khrist Jisu. U la pynlong ïa u ka jingstad jong ngi bad ka jingpynman hok ïa ngi ruh, ka jingpynkhuid ïa ngi bad ka jingsiewspah jong ngi. Thik kumba la thoh, uba kwah ban sngewkhraw, to un sngewkhraw ha U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim jingrwai na ka Salm 33, nambar 714. 714. Ngin rwai na ka antiphon kaba saw. Ki dkhot 13, 15 ter ter. Suk ka jait briew kaba U Trai u long U Blei. ïa jingbun kyrdan kim da ïohsngew. Bor briew long lehnohei khlem jingïada U Blei. Haleluia. Suk ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka. Naba U Blei u jied ïa ka. Haleluia. Wat leit shaniah jingkhlaiñ kulai, thala ki bor pyrthei, to kyrmen shaniah U Trai. Haleluia. Na ka nemsniew bad na jingïap, pyllait ïa ki jong me kiba kyrmen ha me. Haleluia. Suk ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka. Naba U Blei u jied ïa ka. Haleluia. Mynsiem jong ngi ka ap ïa U Trai, shaniah kyrteng jong u, stieh nongda u dei ma u. Haleluia. Dohnud jong ngi ka kmen U Trai, to teh jingïeit jong me ha ngi ba ïeit ïa me. Haleluia. Suk ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka. Naba U Blei u jied ïa ka. Haleluia. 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 Nga ai ïa phi ka hukum kaba thymmai, ong U Trai. To ïa ïeit markylliang kumba nga la ïeit ïa phi. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na Gospel katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ka hima bneng ka ïasyriem ïa u briew uba la jan mih na ïing ban leit jingleit. U la khot ïa la ki synran bad u la pynkhamti ïa ki ïa ka spah ka hajar. U la ai ha uwei pa uwei katkum ka sap jong u. Ha uwei la ai 5 talent, ha uwei pat la ai 2, sa ha uwei pat 1 talent. Nangta u la leit noh. U shakri uba ïoh 5 talent u la leit khaïi bad u la ïoh nong 5 talent. Kumjuh u shakri uba ïoh 2 talent u la ïoh nong sa 2 talent. Hynrei u shakri uba ïoh 1 talent u leit noh, u la tih ka thliew ha khyndew bad u la buhrieh ïa ka. Slem hadien u kynrad jong kita ki shakri ki la wan phai bad ki la ai kheiñ ai diah ha ki bad ki. U shakri uba la ïoh 5 talent u la wan, ai 5 talent. Phi la ai ïa nga 5 talent, ko kynrad, u la ong, peit, nga la kamai sa 5 talent. Shabas, ko shakri basmat bad babha, u la ong u kynrad jong u. Phi long uba lah ban shaniah ha ki kam kiba rit, kumta ngan pynkhamti ïa phi ïa ki kam ki jam kiba khraw. Ale rung ban ïakmen lang bad u kynrad jong phi. La wan sa u shakri uba la ïoh 2 talent, bad u la ong, phi la ai nga 2 talent, ko kynrad, peit, nga la kamai sa 2 talent. Shabas, ko shakri basmat bad babha, la ong u kynrad jong u. Phi long uba lah ban shaniah ha ki kam kiba rit, kumta ngan sa pynkhamti ïa phi ïa ki kam ki jam kiba khraw. Ale rung ban ïakmen lang bad u kynrad jong phi. Nangta la wan sa u shakri uba ïoh 1 talent bad u la ong, ko kynrad, nga tip ba phi long u briew uba pyrkhing. Phi ot na kaba phim shym la thung, bad phi kheit na kaba phim shym la bet. Nga la khaw-eit, kumta nga leit buhrieh ïa ka talent ka jong phi hapoh khyndew. Shim kane ka pisa jong phi. Ko shakri jaipdeh bad bym larkam, la ong u kynrad jong u. Phi la tip ba nga ot na kaba ngam shym la thung, nga la kheit na kaba ym shym bet, te phi la dei ban ai sut ïa ka tyngka jong nga, bad jin da la ïoh ka sut, bad trai ynda nga la wan phai. Te namar te kumta, to khih noh na u ïa ka talent bad la ai ha uto uba don 10 talent. Naba uta uba don yn dang ai shuh shuh bad pahuh pahai. Hynrei ha uta bym don wat ka khyndiat ba u don, yn knieh noh na u. Ïa une u shakri bym larkam pat, to shop noh shabar ha ka jingdum, nangta un sa lynñiar bad kyrïat bniat. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist. Ar sngi ba la dep U Jisu u kren biang ïa nga bad ïa phi shaphang ka jingim lawei ka jong ngi. Ha kane ka sngi ruh kumjuh, U Jisu u pynkynmaw biang ïa nga ïa phi, ka jingim jong ngi kaba mynta ka long kaba kongsan haduh katta katta na ka bynta ka jingim lawei jong ngi. Hashwa ba nga sdang kane ka jingïapuson jong ngi mynta ka step, nga kwah ban ïathuh ïa phi kawei ka jingïathuhkhana kaba lyngkot. Tharai kane ka jingïathuhkhana ka ïadei bad ka hap bad kane ka gospel kaba ngi ïohsngew bad ka mat puson kaba ngi ïapuson mynta ka step. La don kawei ka briew, ka riew kynthei, ka leit sha ki dukan ban thied jingthied. Hynrei ynda ka la wad ki dukan bapher bapher, ka ïohi kawei ka dukan, ha khmat dukan la thoh kumne: Kat kaba ka dohnud jong phi ka thrang, ka don hangne. Kaba mut, kat kaba phi kwah, kat kaba ka dohnud jong phi ka kwah ka thrang, lah ban ïoh nangne na dukan. Kumta la thoh ha khmat ka dukan. Kane ka briew mar kumta haba ka ïohi ïa kata ka jingthoh ha khmat ka dukan, kaba ong kat ba phi kwah, kat ka jingkwah ka jingthrang jong ka dohnud jong phi lah ban ïoh, ka leit sha kane ka dukan. Ka rung hapoh dukan, ka la ong: Ko trai dukan, nga kwah ban ïoh ïa ka jingsuk ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ha ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingstad bad ka jinglaitluid na ka jingtieng. Nga kwah ban ïoh ïa ka jingsuk ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingstad bad ka jinglaitluid na ka jingtieng. Kine ki jingkwah jong kane ka briew. Haba ka rung hapoh ka dukan, ka leit pan kine kiba ka kwah na u nongdie dukan. Hynrei uta u nongdie dukan u ong ha kane ka kynthei: Kong, khublei shibun eh ba phi la wan rung ha ka dukan jong ngi. Hynrei ngi sngewbha ban pynmap na phi, hangne ngi die tang ki symbai, ym ki soh. Une u nongdie dukan u ong: Kong, ngi ai khublei ïa phi ba phi la wan rung ha dukan jong ngi, phi la kwah ban thied. Hynrei u ong, To kynmaw ba hangne ngim die ïa ki soh, hynrei ngi die tang ïa ki symbai. Hooid ko hynmen ko para, ka jingim Khristan jong ngi iwei pa iwei ka long thik kum kane ka jingïathuhkhana. U Blei u la ai ïa ngi ki sap ki phong. U Blei u la ai ïa ngi ki talent kumba ngi ong. Hynrei kito ki talent kiba ngi ïoh ki dei thik kum kito ki symbai, kumba kane ka jingïathuhkhana bret ka ong. Ki talent jong ngi, ki sap ki phong kiba ngi ïoh na U Blei ki hap ban pynmih soh ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi buhrieh ïa ki sap ki phong ka jong ngi, ki talent kiba ngi don, ngi long thik kum uto u briew uba, u shakri uba ïoh shi talent. Haba u ïoh ka talent ka jong u, u leit buhrieh noh. Hynrei ha kane ka sngi ko hynmen ko para, ngi ki khun Khristan, U Jisu u khot u wer ïa ngi ba ngi hap ban pynseisoh lane pynmih bun kito ki soh na ki symbai kiba ngi la ïoh na U Jisu Khrist, na u nongbud nongthaw jong ngi. Kane ka gospel ba mynta ka sngi ka kren shai bha ïa nga ïa phi, ka batai bha ïa nga ïa phi ba kumno ngi haba dang im hangne pyrthei ngi don ka responsibility lane ka duty ki ong ka phareng mo, ka jingim jong ngi ka don ka kamram ban im. Ngi hap ban pyndep bha ïa ka kamram jong ngi. Ngi hap ban shim khlieh ïa la ka jingim ka jong ngi. Lada U Jisu u ai ïa ngi ki sap ki phong, ngi don kata ka responsibility ban pyndonkam ïa kito ki sap ki phong. Bad kumjuh ruh ngi hap ban pynmih soh, ban pynbun, ban pynheh pynsan ïa kito ki sap ki phong, ki talent kiba ngi ïoh. Ngi ïohi ruh ba ki shakri, ba U Blei u bishar ïa ngi katkum ka rukom jingim jong ngi hangne pyrthei. Kane ka jingïathuh ka gospel mynta ka sngi ka ïathuh ïa nga ïa phi. Ha kito ki arngut ki shakri kiba la pynseisoh lane pynbun kito ki jingmih na kita ki talent kiba ki ïoh, U Jisu u ong, "Shabas, wan rung ha ïing jong nga, ngin leh kmen, ngin shet kmen." Baroh arngut, uba ïoh san, uba ïoh ar talent. Hynrei ngi i pat ïa uto u briew shakri uba ïoh tang shi talent, u leit buhrieh, u leit ai tang ïa kato, u shah kyntait noh, shah beh noh, shah ñiamra, shah dujok. Peit ko hynmen ko para, U Jisu u bishar ïa nga ïa phi katkum ka rukom im jong ngi hangne sla pyrthei. Ynda ngi la poi ha ka khet ka jong U Blei, ha dwar jong U Blei, U Blei un sa bishar ïa ngi katkum ka rukom im jong ngi. Ko hynmen ko para, ha ka jingim ka jong ngi baroh khoit, ngi la ïoh pdiang ki talent, ki sap ki phong. Shu buh, nga kum u lyngdoh, nga la ïoh ka talent ban ïalap. Nga la ïoh ka talent ban hikai ïa kiwei. Kato ka talent ka jong nga, ym dei nga shu ong man ka, nga shait ong man ka por ïa kane, ka jingim jong nga kam dei tang na ka bynta ïa lade, hynrei ka dei na bynta ki lai jait lane ki lai bynta. Kaba nyngkong, dei na bynta ka jingim ka jong nga hi, ka jingbha ka jong nga hi. Kaba ar, dei na bynta ka jingbha jong kiwei, bad kaba lai, na ka bynta ka jong U Blei. Shu buh mynta, lada phi dei u nongrwai, lada phi don ka sap ban rwai, ka jingrwai jong phi ka hap ban wanrah jingmyntoi nyngkong na ka bynta ïa phi marwei, na bynta ka ïing ka sem ka jong phi. Hynrei kam pat kut tang ïa lade, kam pat kut tang na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi, hynrei phi hap ban pyndonkam ruh ïa kato ka sap rwai ka jong phi na ka bynta ka jingmyntoi jong ki briew kiba don lang bad phi, para shnong ki jong phi. Kiwei ruh ki hap ban ïoh jingmyntoi na kato ka jingrwai ka jong phi. Ki jingmyntoi ha bun ki liang, phi lah ban hikai ïa ki. Phi lah ban ong, ban pynbiria ïa ki da ka jingrwai ka jong phi. Phi lah ban pynsuk, phi lah ban ai jingkmen ïa kito ki briew lyngba ka jingrwai ka jong phi. Nangta pat kam pat kut tang ha lade bad ïa ki para briew, hynrei ngi hap ruh ban pyndonkam kato ka sap rwai na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ngi rwai pyndonburom ïa U Blei, ngi ïaroh ïa u lyngba ka jingrwai ka jong ngi. Ngi pynbna ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingbha ka jong U Blei lyngba ka jingrwai, lyngba ka sap rwai ba phi don ne ba ngi don. Lada nga long u nongïalam hapoh ka balang, kato ka kyrdan nongïalam jong nga hapoh ka balang ka hap ban long ha ki lai bynta kumjuh. Nyngkong eh na bynta ka jingim mynsiem jong phi, na bynta ka jingim mynsiem kiba ïeng sem jong phi, bad kumjuh ruh ka jingim mynsiem jong ki para bangeit hapoh ka parish lane hapoh ka balang shnong. Bad nangta pat kam pat kut hangto, phi hap ruh ban pyndonkam kato ka kamram jong phi kum u nongïalam hapoh ka balang na ka bynta ban pynphriang ïa ka khubor ka jong U Blei. Peit ko hynmen ko para, ha kano man la ka sap ka phong ka talent kaba ngi don, ki don ha ki lai bynta. Ki don ha ki lai bynta. Shu buh, da ong kum u longkpa ruh kumjuh, da dei kum u nonghikai ruh kumjuh, ngi hap ban pyndonkam ïa ki talent ka jong ngi ha ki lai bynta. Lada ngi pyndonkam ïa ki talent jong ngi tang ha shiteng bynta, tang ha kawei ka bynta, tang na bynta lade, ka mut ngi long kum uto u shakri uba buhrieh ïa la ka jong ki talent. U tieng ïa u kynrad, u buhrieh ïa ka, ynda la wan phai u ong, shim ko kynrad kane ka pisa kaba me ai, kane ka talent kaba me ai ïa nga. Lada ngi long kiba khwan ïa lade, lada ngi pyrkhat tang ïa lade, lada ngi pyndonkam ki sap ki phong ki jong ngi, ki talent kiba ngi don tang na bynta ka jingmyntoi ïa lade, ngi long kum uto u briew ko hynmen ko para. Hynrei U Jisu u ong ïa phi, lada phi kwah ban rung ha ka hima bneng, phi hap ban pyndonkam ki sap ki phong jong phi ha ki lai bynta. Nyngkong eh na bynta ïa lade hi, na bynta ka ïing ka sem ka jong nga, ka jingmyntoi, ka jingim babha ka ïing ka sem jong ngi. Nangta pat na bynta kiwei, ïarap ïa kiwei, ai lem ïa kiwei ka talent ka jong phi, ba kiwei ruh kin heh kin san ha ka jingtip briew ka jingtip Blei, ha ka jingim pyrthei ruh kumjuh, bad kumjuh ruh ngi hap ban rwai ïaroh pynbna ïa ka jingbha jong U Trai lyngba ki talent kiba ngi don. Kane keiñ ko hynmen ko para, kaba U Jisu u kwah ïa nga ïa phi. Kumjuh ngi hap ban kynmaw kumba ha ka kitab jong u Job ngi pule ka jingim jong u Job, mo, u ong kumno. Ngi wan lyngkhuid na U Trai bad ngin sa hap ban leit phai lyngkhuid. Lyngkhuid ngi wan na U Trai, lyngkhuid ngin sa leit phai sha U Trai. Lada ngi pyndonkam ïa ki talent ba ngi ïoh, kam dei na bynta jong ngi, hynrei ka dei na bynta U Blei. Kumba ngi ong man ka por, ïa ngi la thaw tang na ka bynta jong u hi. Ym dei ba U Blei u thaw tang na ka bynta jong nga marwei, na ka bynta jong phi marwei, hynrei U Blei u la ai, u la phah ïa ngi ha pyrthei na ka bynta jong u hi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, kum ong u Job, ngi wan lyngkhuid bad ngi hap leit phai biang sha u da ka jinglong lyngkhuid briew ka jong ngi. Kumba don kawei ka jingong ha ki phareng mo, lada ngi sngewthuh, ngam pyrshang ban pynkylla ruh Khasi. All, fully, totally, everything belongs to God. All, fully, totally, everything belongs to God. Kaba mut kat kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi. Lada ki sap ka phong, ka spah ka phew, ka khyndew ka psiap, baroh khoit ko hynmen ko para, kaei ba don hangne ha pyrthei, kaei ba don ha ka jingim ka jong nga, kaei ba nga ïoh ha kti ka jong nga, kaei ba nga ïoh hapoh ka jabieng ka jong nga, hapoh ka met ka phad ka jong nga, ki dei ki jong U Trai. Haba ki dei ki jong U Trai, ngi hap ban pyndonkam ïa kito ki sap ki phong, ïa ki jingdon ki jingem ka jong ngi na ka bynta ka jong U Trai. Ngim don ei ha ka jingim ka jong ngi. Ngim don ei. Ngim don jaka ban shong, ngim don jaka ban thiah, ngim don ei ei hapoh ka kti ba ngi rah, hynrei ngi long thylli ko hynmen ko para khlem U Trai. Kynmaw, katba ngi don ha ka jingim ka jong ngi, ka dei tang na ka bynta ka burom ka jong U Trai, ka dei ka jong u. Ko hynmen ko para, U Jisu sa shisien u pynkynmaw ïa nga ïa phi ha kane ka sngi. To aiti ïa lade ha u, namar ba baroh ki sap ki phong, ki jingdon ki jingem ki jong ngi, ki dei ki jong U Trai, ngi hap ban pyndonkam ïa ki ha ki lai bynta, ba nyngkong na bynta ïa lade, na bynta ka ïing ka sem, kaba ar na ka bynta kiwei, kaba lai pat na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng. Ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, kha na ka Maria Theisotti, uba shah la beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la tep ïa u, la ïar sha kiba ïap, Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor. Nangta un wan bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, bad ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Shim ïa ka jingrwai jingtyrwa 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai, kat kaba ngi don kynrad ngi sngewbha ban ai. Thikna jong me Trai, thikna jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Thikna jong me Trai, thikna jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. La ngin kor u ka waiñ, la ngin kor ei ei. Me me la ban pynkordor da la ka bor Blei. Thikna jong me Trai, thikna jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Thikna jong me Trai, thikna jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, ai ba ngin pdiang da ka jingsngewnguh ïa ka jingpynim ba me wanrah ha ka Ïukharist. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi, ba ha man ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor ba bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki khynñiuh ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paidbneng bad ki seraphim ki ïa mane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh lang da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paidbneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei. Hosana sha jrong, wai Hosana khlem kut, wai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da ba ainguh ïa me, u la kdiah, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai ba bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaba map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh ban wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Victor u Archbishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ha khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh ïa ka jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Jingsuk bad phi. Ko kut langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko kut langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko kut langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u khun langbrot jong U Blei, ha khmih ba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym la hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khia hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Jingim, jingim me ai, namar jong nga, bad nga ngam lah ko Trai khlem da tyrwa. La ka jing shibun ko Jisu. Ngi ainguh ïa me ko Jisu, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Na bynta ka jingwan long briew ka jong me, bad khamtam ha kane ka khyllipmat me la wan rung hapoh ka dohnud ka jong ngi iwei pa iwei lyngba ka met bad ka snam ka jong me. Hooid ko Trai Jisu, ngi long kiba bit, me men rung hapoh ka dohnud ka jong ngi, hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi, hapoh ka jingim ka jong ngi, hynrei me la pynsngewrit ïa lade bad me la wan rung. Na ka bynta kane ko Jisu ngi ïaroh, ngi ai nam, ngi pyndonburom bad ngi sngewnguh ïa me. Jisu, me ïa ha kane ka step sa shisien ngi wanrah kyrpang kyrpang eh na bynta kine ki mynsiem kiba la khlad noh. Jojo Nongbri, Haban Joplang Kharsati, Alansius Nongbri, Helena Nongbri, Paulus Nongbri, Geo George Nongbri, Michael Zion Nongbri, Kenshi Nongput Nongbri, Dailin Lyngkhoi Nongbri, Ibashisha Nongbri, Julius Nongbri. Ko Trai, wat peit ïa ka jingduna briew ka jong ki, hynrei to ai ha ki ïa ka jingim bymjukut ha ka hima bneng ka jong me. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta Primus Jyrwa ba ka jingdap 7 bnai ka jingkhlad jong i na kane ka sla pyrthei. Jisu, ngi duwai kyrpang na ka bynta ka mynsiem jong u ban ïoh ïa kata ka hima bneng ban shong ryngkat ha ka kti kamon ka jong me. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem ka jong u ba ki lah ban pdiang ïa kata ka jingduh ïa u khun ka jong ki. Kumjuh ruh na ka bynta i Kong Regina ba ka jingdap jong i shi taïew ka jingkhlad. Ko Trai Jisu, wat peit ïa ka jingduna briew ka jong i, hynrei to ai ha i ka jingim bymjukut ha ka hima ka jong me. Kumjuh ruh na bynta ka ïing ka sem jong Eugenius Sangriang bad Angelina Marthong, na bynta ka jingïarngiew jong ka ïing ka sem ka jong ki. Khnang ba ka ïing ka sem jong ki baroh kan long kaba dap da ka jingïeit, ka jingïatylli, ka jingsngewjingmut iwei ha iwei pat. Kumjuh ruh na bynta ki khun ki jong ki arngut kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, Warjri Kenti Marthong bad Barinela Marthong. Ai ki ka jingkoit ka jingkhiah ko Trai Jisu, ktah ïa ki da ka kti ba ïar, da ka kti ba syaid ka jong me. Trai Jisu, ngi wanrah ha khmat jong me baroh kiba pang ba shitom ha satlak ka pyrthei, kiba pang ha liang ka mynsiem, ba pang ha ka liang ka met ka phad. Ko Trai Jisu, to ktah ïa ki, ai ïa ki ka jingkoit ka jingkhiah da ka bor ba maïan ka jong me, da ka bor ba khraw ka jong me, da ka snam ba kordor ka jong me kaba theh sei halor ka diengphna. To sait khuid ïa ki pop ki sang, ki lait ki let, ai ïa ki ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang mynsiem. Ïa kyrshan ïa ki ba nang lah, ba kin nang lah shuh ban ïaishah ha ka jingshitom ka jong ki. Jisu ba ïeit, ngi wanrah ruh ha khmat ka jong me na ka bynta kito ki briew kiba kyrni ha ka jingdihkiad, ha ki drugs bapher bapher. Trai Jisu, ngi duwai, ngi wanrah ïa ki ha khmat ka jong me, khnang ba ma ki kin lah ban wan phai sha me, khamtam eh ki briew na kiba hapoh na ka parish ka jong ngi, ki briew kiba ngi ithuh ha ka jingim ka jong ngi. Trai Jisu, to ktah ïa ki, to wanlam biang ïa ki sha ka hima ka jong me, sha ka ïing khuid ïing kyntang ka jong me. Phai Mynsiem jong me halor jong ki iwei pa iwei, ba kin ïoh tip briew tip Blei sa shisien, ba kin tip ïa kata ka jingleh duna, ka jingleh bakla, ka jingïaid lynwir ka jong ki na ka jingdon ka jong me, na ka jingïeit ka jong me. Trai Jisu, to isynei ïa ngi. Trai Jisu, to isynei ïa ngi. Trai Jisu, to isynei, to sngap ïa ka kyrpad ka kyrpon jong ngi. Jisu, ngi ïeit ïa me. Jisu, ngi shaniah ha me. Jisu, ngi shaniah ha me. Jisu, ngi aiti lade ha me. Jisu, ngi aiti baroh ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Jisu, ngi aiti ha me. Jisu, ngi aiti ha me. Jisu, ngi aiti ïa lade ha me. Jisu, ngi aiti ha me. Jisu, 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 ngi aiti ha me. Ngi aiti ha me. Ngi aiti ha me. Ngi aiti ha me ko Jisu. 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 Ngi shaniah ha me ko Jisu. Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, ka Ïukharist ba ngi la leh niam ka la wanrah ïa ka jingpynim ïa ngi, ka jingpynim jong ngi haduh ba ka la jan pura. To ïarap ba ngin leh ïa ka mon jong me lynter, ba yn dup lah ban pynbiang pura ïa ka jingpynim jong me. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka Mass ka la wai. khie leit ïeit bad shakri ïa U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim jingrwai, ïaroh ïa ka Maria Theisotti Bakhuid, nombar 267. 267. Ko Mari Theisotti paralok, ba la jied U Blei na jrong, ban dup ïa pha ïa u Khun sha pyrthei. Khublei Mari ba dap jingaiei. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Jaka ri jong ki khun batlok, nongpyntngen kiba la lok, para pynjop ïa u ksuid u khrei. Khublei Mari ba dap jingaiei. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu, ko dohnud batlem jong ka Maria, ko Joseph bakhuid, ko Monica bakhuid, ko ki angel bad ki riewkhuid baroh, duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.